Tong ai ku play pi barok ki ba page ini video mta haga katang jung try unong penim jung aj pi just press na ingu yo play na marba u ai nga gan galant ka buk siar ka bang yo man wan biang se sin pat shapi ban ai gani ge jikai na ga ktin ga joblay ka bang long ga jingar khu ka long ga jing shai na man ta jong pi we kini ga ktin ga joblay ka long ga ba im ka badon bor ka bala ban pen im ka bala ban pen kaladur ya gani ga ji im ka jinga ber ga jong pi laringi ngap ha laringi sha skor bahaya ka kan long ga jingman toy nam ta ga jinglong man sim jonga ba jong phi namaru jisu ong banginum im tang do pu hande jaga ketin jong blai baro ya ka ba mi no nag situr ga jong blai na kata ga daung mi don kam ba ga ketin jong blai khnang bangin he bangin san bangin bang ba ha ga jinglong man sim ga ji kai ga bangadon ban IHP ha ga ni ga si ga ba phila ban siam ka gospel kat kumu yonis kala nong ba khandai kat khot ga ban kong hadu ka ba hada ngin ye pe ye ni ga ketin ga jumlay rangai scam kana long shaga jinkai na mata junga jupi wei ba wei hagat khot ga man kong ga ketin ga jumlay ga ong te haba udang jai artat ulayo I ya ubriu ubamat la naman dang kha hagat khot ga man kong hani ga ketin ga jumlay ga ong ba kat ba uji su rangkat isran ju kidang yai lenti ga ketin jumlay ga ong ba uji su ulayo I ya wei ubriu uba matla ya wei ubriu ba matla nando mendang kha ong ketin ke jomble uni ubru uladon dagi babun snem ha gane ke jing mala ulayai lenti lak dagi babun snem ha gane ke jing mala ban ngit skem udon apdeng ke jing pisalang a ke mensim namar ba udon ni ke jing mala uhap ban shong hangta ban krong ban damakya ban yo ai na kibru khnang mula ban pendap ya gane ke met mo ya ke jing bam bat ka ba ngayu I hang ni kolong ba Jisu barbor udon yagi khmat jong ugi khmat belai yagi ba barbor uyo I yaki bru ki ba don hapdeng ke jingpang ke jingstom yaga ba barbor u Jisu uyo I yaka jinon kam jong ki bru ngayu I hangni ba uni ubru ba mala udon kam yaga jibek khya ba an penpek no yagi khmat jong bat ka banga sngo tenat hangni kolong ba kat ba u Jisu dang yai artat na kata lenti yaga ba uni ubru ba mala udon kabanga sngo tenat hangni kalong ba ka ketin jumlay kong ba u Jisu uyo I ya uni ubru kabumut ba u Jisu uyo I ya gajinon kam jong uni ubru gajinon kam jong uni ubru kalong ba uni opdiang ya gajibul khia ba an penpek no ya gi khmat gi jong un bat kani gadai ka ba ngayo I na gani ka banta u Jisu haba uyo I umsuk ka matsem ban su I no kumto umsuk ka matsem ban su I no kumto Jisu haba uyo I ya kinu ubru ka bagidon apdang gajing chate syakom upalat yaki barabor kidon shibun gibenta naga ketin ke jublay ka ba u Jisu yo I ya kibru kiba don hapdeng ke jingpang ke jingstom kiba don kam ai ha ka jing imchuki bat kani ga de ka khmat balai ya ka ba haba ublay upe chakne ke jim jonga jongphi ublay u yo I ayu ngidon kam ha ka jing ka ai ga ba pidon kam ha ka jing jongphi u Jisu utip bat u sngo tho bat u yo I ayu pidon kam ha ka jing jongphi utip ka ai ga ba pidon kam let's say pidon hapdeng ke jingpang ke jingstom ha ka men let's say pidon hapdeng ke jingkorit jong jim pidon hapdeng ke thma ke jingle jong jim pidon hapdeng ke ta ke jingsa marwe pidon hapdeng ke ta ke jing pisalang a ka man sem pi ong ba omdon shu ba yo I nga omdon shu ba yo I nga omdon shu ba ya rap nga renga kwa ba dong I phi u Jisu u yo I ye phi kum ba philong u yo I ba pidon hapdeng ke jingpang ke jingstom u yo I ba phi ya ksai marwe u yo I ba phi persyang dalade ban pelaj na ka ege ba phi sate skom u yo I ye phi ba phi don kam ege ne jim jo phi try just to yo I ye phi namar ba ka khmat jong ble hi barbor ka yo I ya ka ege ba manga ma phi ka ba ngi don kam ha ga ne jim ka jinga ba ka jo phi to tip ya ka ne ba let's say ki bru kim yo I ye phi let's say ki ba hayeng sem kim yo I hadu kata ya ka ege ba phi don kam ha ga jim ga jo phi let's say ki bru kim singo thu ka ege ba phi don kam ga jim phi na mar ki ba kim yo I ga ba shapo jong ga jim phi ga jimut jo phi le ga dot not ka mat sem jo phi renga kwa ba no ngi phi ba u Jisu u yo I ayu phi don kam ha ga jim ba u Jisu ni shem
ya ke jinon kam jong phi hagan ke jim jong phi bat kani ke dei ga khmat ke jong ble ya ka ba ublei barbor uyo I ya ke jinon kam jonga jong phi bat kum ki khon ke jong ule ni kum ki nong buot jong utra Jesus ngidon kam ro bangidon ni ki khmat jong ble ban yo I ya ke jinon kam jong ki we lada phi la pdiang si sa yo utra Jesus lada phi ong bang la pdiang sa yo utra Jesus ngala shem sa ke jing pdiang ke jong utra bat phimdon ni ki khmat ke jong ble phimdon ni ke jiyo I ya ke jinon kam jong ki bru na kwa banoi phi kata ke jing ong jong phi ba phi la pdiang yo utra Jesus kadai ka ba philam ler phi chukor namar ndok ke khlimat ka bangi pediang utra Jesus nadok ke khlimat ka bangi siam ngi jipedim jong utra Jesus ka we ni ke jinyo I jingi kolong ba ngiyo I ye kwe ba kiru kidon kam ni ka ege bangi lama bat na kata kadang kidon kam ro bangi don ni ki khmat ki jong blai haga banyo I ayu kibiru kidon kam ga jim jupi le se ngimla bangin ai ngimla bangin yarat ki henry ka we ga bangi la male kolong ngi duai nam ta jong ki kenu ka bangi la male ngin le ya kata namar ba habangi yo I ka dei nga pibin bangin yarap bangin le ei kam dei nga bangin shupe ka ye kibru habangi yo I ngidon kam bangin le ei namar ba ujisu ulabu inga pisi berthai bangin le ei nam ta ga burom ga jungu naga taga daung ngidon kam bangin yo I barbor ye ga jinon kam jong kibru namar ba laringi ong bangilong ki khon ga jong le ka dei nga phiru bangin bot ye ga nuksa ga jong utra Jesus ayu pidon kam ga jing jong phi utra Jesus yo I bar utep bat hakapor ga jong unwan ban shem unwan ban ai unwan ban pinyo ga jin kam jong phi lada kalong ga jibr khia ka met jong phi lada kalong ban prakaladur ga jing jong phi u jisu yo I ban nganget schem lada phi wan che u kumba phi long u Jesus yo I phi bat ukwa u up khmi phi la slem ba phin wan phai no shu u yo I phi re u up ya ka mon ga jong phi ba phin wan phai no shu bo umyo ban prakaladur ya ga ne ga jim ga jong phi to tip ga ne ga jing chisha ba utra Jesus yo I ya ga jinon kam jonga spi ha ga ne ga jim ga ka ba ngi don kam ya ka ba man la ga sin le ne ga jim jonga spi ga jing pang ga jing stom le ne ginu ga ta ga ba don kam u jisu yo I ba unum yai sa tang ha ban pe ka yang ai phi unwan ban shem ban pendam ya ga jinon kam jonga spi ha ki liang baro ka ba ngi don kam hagar khot ka ba ar ga ktin ga jumle ka ong ba ki sanban jung u te kila ya kelia u ki ong ku kan rat u ba le pop u ne ne ki kimi ki pa jung bala khamat la yo jisu u le tho u ne shem le pop lem ne ki kimi ki pa jung re ba on yo pan pao ya ki jing le jong u ble ha u ki sanran ha ba ki yo I yo nu bru ba don plan ga jing pang ha ga ga jing mat la ki kli ya ga ga jing le ki ong mano ba le pop ma u ne ki kimi ki pa jung u ne ba u mala kum ne kisanban ki doni ka jikali haba ki pek haba ki yo I yo nu bro re ka basngo tanat ka long ba u jisu u juba mi ki ong om namar bu le pop om namar ki kmi pa chung re ka long ban pan pa ga jingle ga jungle ga burom ga jungle langba ga ne ga ji im jong u ne bro kani ga dei ka ba sai long ha ga ji im janga spi ka ba barbor ngidon shibon gi jikali khantam haba gidon apren ga jingpang ga jingstom apren ga jing ga jingle apren ga tha jama jing em bunsin kum ki bru gidon shibun gi jingli kum ba gisan gi kli gidon shibun gi jingli balai ga jia kum ne balai ke le long kum ne bunsin gidon shibun gi jingli haba gidon hapdeng ga jingle jong ga jing haba gidon hapdeng ga jingtan jo jong ga jing ni ru gidon ni ya ga jingli kum ba gisan gidon ya ga jingli don kapor hagaba halor ka ega bangi ma don kapor ka bangi ong ba yol se namar bangale kunta yol se namar bakile kunta yol se namar kata ni don shibun ke jikili halor ke ega ba manga ma phi ke bangi ngi ma ho ngimla bangin len ni kata kadon kapor ba na jingle jongi kawan ge jingpang kawan ge jingstom kadon kapor ga na jingle jongi kiwan ge jingle hagar ge jim jinga phi kidon kum kitaro nakadaw ga jingle jungan spi kiwan ki e ba gidon apeng ga jing babi junga jim larangam le kumtu larangam le kumtu kanom jia kumne ho gidon kum kita re kani ga bentah ni ga dei om dei bale mano re ban pan pau yak burom ga jong play nakata ga daw ngakwa badong e phi
halor ke jingjia ke bangiman ane gaji jingi, halor ke jingpang ke jingstom, halor ke ege bangiman, hapdeng ke jingkili ke bangidon shibun ke jingkili na mar bangiman ye ke jingjia, dan ke jingpang ke jingstom ke jingle, ke jingkulat ke jingim, ngakwa badong ipi ujisu udon ke jubab, syelendet ke ke bangiman ke don ke jingtmu ke jongle, ke jingtmu ke jongle ke long ban pen i ke jingkrau ke jongu, ban pen i ke jingle jongu, ban pen i ke kamba ke jongu. Kidon ki bru nakadaw ke jingpang ke jongki ki phaino shuble. Halor ke jingjia, halor ke ege bangiman ke don ke jingtmu. Nakata kadaw, haga jaka ke bangin keli jingkeli. Phai shelede yo i lede. Bayok le si uble ukwa ban pekeladur ke jim jongpi. Bayok le si uble ukwa ban yok burom na ke jim jenga ba jongpi. Bayok le si uble ukwa ban bangin yo i ke jingkrau ke jongu. Ya ke kamba ke jongu. Nakata kadaw mimat ya ke ege haga ne ke jingim. Yo le si utra Yesus ukwa man pen prang ya ga jinge jonga jongpi na kata ga daw ngimat shibun ki halor ge jingkili ki bamanga ma phi ke ba ngi don gidon kam begin phai silade gidon kam begin snothu ba kani ga jiar gat ga jingthmu ga jongle ga jingthmu ga jongle ga long ban pen bha ya ga jim jonga jpi ga jingthmu ga jongle ga long ban pen kraw ga kateng ju ga jingthmu ga jongle ga long ban pen pa ga jingle ju ga jingthmu ga jongle ga long ban pekladu ga jim jonga jpi ga jingthmu ga jongle ga long ban pen prang ga jinge jonga jpi ga jingthmu ga jongle ga long ba bha suda halor ki ek ba manga ma phi ga bangi ni mat kam pher kan utli ga jingli ga bangi don re nga kwa badong ni phi ga don ga jingthmu ga jongle ya ga ba udon ban le han ga jim ga jonga ga jpi langba ki ek ba ngi lenti hagan ga berthai ga ba manga ma phi ga bangi ngi yan ga khtin ga jongle ko ma ga khot ga saw kadai uji suang kadai yanga ban trei ya kita ga jing trei jong ta bala pha yanga kat ba kadang don ga sngi kamit ga jia onda kumta omdon ubala ban trei hadin ba uji su le ban juba yaki ula da bat ong ba kanang ban pau ya ga jingle ga jongle pat uji su ukraine ni gtin ong kadai yanga bangan trei ya kita ga jing trei jong ta bala pha yanga kat ba ga por kadang biang yanga ban trei ya kita ga jing trei yo to bala pha yanga jisu hangning yo yulong kalong ba usngo thu balai wan ching ga barthai na ka ega da wan ching ga barthai usngo thu yala ka jong commission bat commission ga jong u kalong ban yalap ga gospel ban hikai ban le gi kamba ban pen em yangai phi da ga jingyap jong hajrong jong ka deng phana jisu ngayu i hangni ba haba ujuba haba ukraine ni container ni khot ga basaw habu ong bakadei nga bagan tre kita gajing tre jong to balap ha yanga usngo thu shai baha babali uwan shin ga berthai naka ega da wan shin ga berthai usngo thu ba ka don commission jong u bon pendep lies nem hagan ga berthai commission jong u kolong ban yap ajrong jong depna bat ashwa bu un yap u hikai u yalap ga gospel bat ule gi kamba upen khya sibon gi usngo thu ya ka kamram ga jong usngo thu ka ayu de ban le kat ba udang don dak im nasa hasla jong ga berthai kat bakan pat poi ga ta ga por u bon sha yap ajrong jong depna bat ban peni pat u haga si ga bala usngo thu sha ga dar ya ka mission ga jong ya ka kam ga jong kat ba udang don haga ne ga berthai bat ka de ga tai ga ba ublei ukwa yangai piro ublei ukwa yangai pi bingin sngo thu babale ngidon haniga berthai don kibru kim sngo thu babale gidon haniga berthai babale la khaya ki gidon kibru kiba don ini ga jikili kong ba kibam sngo hun ni ga jim jiki kibam pediang ni ga jim jiki ba gidon shaniga ga berthai renga kwa banong ipi omba shujia accident omba shujia rangkhat ba ujisu bo ingai pi shaniga ga berthai rei ublei haba ubo ingai pi shaniga ga berthai habang idon hagan ga berthai ublei udon ga jingtmu namta jungan spi udon ga kam ga ju udon ngidon haga mission ga jongle bat ga mission ga jongle kalong bangin pendep bangin trei ya kata ga kam ga jongle bangin yalap ga gospel ga jong terang Jesus bangin pelong sunran gi benriu bangin yarap ikwe bangin duai ikwe bangin wanra ikwe shaga hima ga jongle kat nungun da preng chupi hang ne menta pi pe ya ga video menta ya ga jikai pisngo thu babale pidon chen ga berthai naka ega daw bale bu ipisin ga berthai yo la se don nap deng chupi pim sngau thu sngau thau
bat piklem pendep ru ya kata mission ga jong tra Jesus Christ piklem le ya ka ba pide ben le ya ka ba utra ula shenya haga GM jong phi piklem trei ya kata ga kam ya kata ga jing trei jong taw bala pha ipi jong taw bala bu ipi segan ga berthai renga kwa ba nong ipi ba ka de yang ipi begin trei ya kita ga jing trei jong taw bala pha yang ipi mo ya kata ga jing trei jong taw bala bu yang ipi segan ga berthai baro na pedeng junga sping idon haga mission ga jong blai bat ga mission ga jong blai ka long ba ngin yalap ga gospel ga jong tra Jesus Christ ngin pendap ya ga kam ga jong tra Jesus Christ ya ka e ga bol shenya haga ga chi im junga bat jong phi ka e ga bagi ina ga ktin ga jong blai ka long ba ka Mary ga pendap ya ga mission ga jong blai da ka ba ka pedang ban pun yo khon Jesu bat bat min khai u shin ga berthai ngiyo i ka Mary ka pedang bat ka pendap ya ga mission ga jong blai kalong nam ta junga jong phiru bangin pendap ya ga mission ga jong blai lada ka de ngai phi begin duai nam ta ki wei duai lada ka de ngai phi begin yalap lada ka de ngai phi begin yarap begin le da ki bon ki banta le si phim la ban kai phim la ban yalam phila ban yarap ki wei phila ban ai de ga jing ai ka kam ga jong blai ka taru ka de ga jing tre ga jong phi da ka no gu ba phila man le phila ban shu duai nam ta ki shikri jong blai phila ban shu duai bat ga jing duai jong phi ga long ba phi tre ya ka kam ga jong blai ka e ga ba phila man le ya ka ta namar ublei ula shania hanga phi ula ai hanga phi ya kata ga give ya ga jing ai bat ni dei ban penon kam hong ya kata ga jing ai ya ga ba ublei ula ai hanga phi da ka bangi pendep ya kata ga jing trei jong taw bala pha jong taw bala bu ingai phi ha ga ni ga berthei ga ba mangam phi ga ba ngi ngi don ka khtin ga jublei ka ong ha ga khot ka basan kat banga don ha ga berthei nalong ga jing shai ya ga berthei hadin bau Jisu ong kadai nga bangan tre ta gajing tre jong tawal pha nga wong kat bangadang don hagan ga berthai ngalong gajing shai ong ngalong gajing shai ya ka berthai usngut hu ba ulong gajing shai usngut hu ba ulong gajing shai Jisu ong naga gospel yonis no ba lanong ba prau ong ngalong gajing shai jong berthai uta ba wan but na din jonga unom yai sa ka badung andrei ulong gajing shai ma uro but Jisu ong yangai phi philong gajing shai Jisu usngu thu ba ba udon chiga berthai ulong ga jingshai ban nga kwa ba nong phi kum ki nong bot jong tra Jesus Christ ladangi kam miladi bangilong ki Kristan ladangi kam miladi bangilong kita genong bot jong tra Jesus Christ ka deiro yangai phi bangilong ga jingshai kat mina imna sa asla jon ga berthai gidan kam bangilong ga jingshai gidan kam bangilong ga jingshai daga jinglong jingim jonga phi daga ktin ga thli ki junga jang phi Jisu ong phi philong ga jingshai phi philong ga balo larangi ong bangidon yo Jesus Christ larangi ong bangilong ki Kristan larangi ong bangila priang yo tra Jesus Christ hatu philong jingshai em haga jaka ga ba phidon haga jaka tre ga ba phidon haga office ga ba phidon haga college ga ba phidon hang no no ga jaka ga ba phidon philong ni em ga jingshai bangilong ga jingshai kadai shabar na ka yeng mani kadai shabar na ga jaka shakrin let's say hayeng mani ta kibil kyo iba bishikri blay kyo i ga ba pa shabar jonga jim japi ya ga ba pipendep ya ga kam ga jomblay re shabar na kayeng mani haga jakat re jupi ga school jupi ga college ni hanu no ba pidon kibil kyo i ga jingsha na ga jim japi renga kwa ba nong phi kat ba manga ma phi ngidang don han ga berthai ngilong ga jingsha na maru Jisu ong phi philong ga jingsha na kata ga daw na da Jisu ong ngangalong ga jingsha manga ma phiru ngilong ga jingsha ban pendep ya kata ga plan ga jumblay ban pen pau ya kata ga jinglong blay na ka ga jim jonga jong phi ka ktin ga jumblay ka ong naga sti sino rom ga long ba nang kong ro ba ka kandai ublay ong ba ibru kin i tho inga de lang ba ga jim ga jong phi na maru ublay lu pen pau ya ga jinglong chu ha ga ga jim ga jonga ga jong phi na kata ga daw manga ma phiru ngilong ga jingshai ha ga jaka ga badom ngilong ga jingshai ha ga jaka tre jonga jong phi nagataga daw nga kwa ba nong phi ba ngilong ga jingshai jong ga berthai tu pen shai ya ga jingshai jonga jong phi ha kanu nu ga jaka ya ga ba manga ma phi ga ba ngi ngi don namar ba kani ga de ga jingkhot ya ngai phi ya ga ba ngilong ga jingshai ha kanu ga jaka ga ba manga ma phi ga ba ngi ngi don ka ktin ga jumle ka ong ba hu Jisu ong ha ga khot ga ban riu anda ula keren ya kini ki e ro ula bia ha ga khendeu bat ula thau ye isbo kendeu da kata ga umbia bat ula ta ye ita
isbo kendo hagi khmat jong uta bamala Jisu ong ketin ke jublei ula biak mo ula biak nang ta ula shim ya kata kendo de isbo kendo bat ula bu hagi khmat jong uni bamala ong ketin ke jublei bat ula ta hagi khmat jong uni mala jong uni bamala ka ege bangi yo I hang ni kelong ba ngangit abakum ke negapor haba ujisu ule yakane mo haba ujisu upenon kam daga nego umbia jong bat upenon kam daga khendeu ngangit skem bun nap deng chi kata kapor kyong ule ayu ye daga khendeu ule ayu daga umbia let's see don nap deng chi kata kapor ki pai ba ki bru ki pai haba ki pai yo ujisu kyong ula ibi unu bru bale ule kumta bale shudwai bale shule kumta kalong ke jing ibi ye kiwe ye kata ka jingle ke jong tra Jesus namar ushim de umbia bat daga khendeu banta hagi khmat jong ta uba mala Henry kalong ke bapendon burom hakmat jong pa jong uba habneng kadon ke pur ba habangi alap ga gospel shayo shahan kalong ke jing ibi hakmat jong kibru teng kibru gier khi teng kibru gi kren bay bat hakmat ke perthei kalong ke jing ibi ke ba manga ma phi ga bangi ngile let's see don apdeng jopi pi duai nam ta ki brul ni phile nam ta ga kam ga jong trai phile nam ta ga gospel jong trai Jesus ka perthei ka khe be ni phi ka perthei ka ong la big te bru la khle big te bru no renga kwa ba dong ni phi ha uble kam de ga ji be kalong ba pen sko ba ha kalong ba pen sko ba ha hakmat jong ble kalong ba pen sko ba ha let's see hakmat jong bru kalong ga jing ibe re hakmat jong ble kalong ba pen sko ba ha namar ublei upek jangai phi uyo I ga daga donut ka bakumnu ngile jagata daga donut ka bakumnu ngilam daga donut ka bakumnu ngi hikai daga donut ka bakumnu ngi duai daga donut ka bakumnu ngile abangi duai ngi bukti ki pru karon ka por kalong ka jing ibe akhmat ki pru ujisu yo I ga donut jangas phi compare ladang ngile kumnu hakmat jongble hite kalong ka pendon burom namar ngile daga donut ka babej bat ka bangas ngotnat hangne kalong ba ujisu pendon kam tang de umbia bat daga khendeu ushim daga khendeu bat upendon kam bat pen khia ya uni ubreu ka khendeu ka de ba hapo tam ka khendeu ka de ba kibru ki ya yo kejat mo ki lej dan ki ya len ti bat ujisu pendon tang daga khendeu bat ko umbia jung bat pen khia ya uni ubreu yangai pila thau daga khendeu lada ujisu ula menon kam tang daga khendeu ban pen khia yo ni bro ngangit skem ujisu ula menon kam ni daga jim junga jong phi ngilong tang ga khendeu hakamat ka berthai ngilong gi bapo tam hakamat ka berthai ngilong kita gi ba big tam handre nga kwa badong i phi utrai Jesus ujit na kita gi ba big khnang penle ran ya kita gi bastat hagar gi berthai am baktin gi jong play lada ujisu ula ban kam tang daga khendeu ban pen khia yu ni bro ngarangit skem ba ujisu ula ban penon kam ya ga GM ga junga ba ga jong phi ban pen khia ige babun baha kibru lengba junga ba jong phi da ka bangi duai nam ta chiki ki opdang jip khia da ka bangi alap ki kala ka bun da ka ba mo da ka bangi le yakunu no ki yo ga jikala na ga jim chiki ki yo ga jiram bat utrai Jesus ula ban penon kam ngai phi lada ula ban penon kam tang daga khendeu let's see don apdang pi ong ba ngau bom don jingnang jistan ngau balong kumta ngau bagumta banga kumta renga kwa banoi phi utra Jesus sula ban penon kam ya phi compare haganu ga kardan pidon haganu ga situation ga pidon hagabanta ga bakumno ga pidon nagayeng ga sem ga bakumno ga pidon na kwa banoi phi utra Jesus sula ban penon kam ya ga GM ga jong phi la ula ban penon kam ni khendeu ngarangit scam ula ban penon kam ga GM phi kalak belong bagi janjing jan sem tiong kumutai kalak belong bagi berthai ke kedeu ketiga keren bay nya phi ke kenyau po ye phi renga kwa banoi phi tra Jesus ula ban penun kam ya kan gaji im gajinga ga jong phi hakmat jong ble hi barbor ka bakor tam hakmat jong ble galong ba bagi berthai ke nyau po ya kata ga ba ble khin kor na kata ga daw nga kwa banoi phi
Ublay ula ban penun kam yang api. Kubo penun kam ya gede kendeu ban bengkia ya uni ubru. Gaktin ke jumlah kong bang. Bat ulong hau tu khilek pta hagapung silom. Kabalong habala batai balapha namar kata ula leino bat ula pta. Bat ula wan pat ula pej ang gaktin ke jumlah. Kaya ke bangyo I hang ni galong ba uni u ubru bamala. Haga klimat ke ba utra juskus ong khilek. Uklem ong bangarang mala kumnu ngala bangan yai. Uklem sngap ya kata gajing sngau jung u. Namar ba gajing sngau jung u hinga ngait ba kumnu bangan yai. Haba ngampat di opdiang ya gajing bekia. Haba empat penpet gi khmat jung kumnu bangan yo I bangan yai. Raka ege bang yo I hang ni galong ba uni ubru ong kaktin ke jomble ba. Upen kok ngu ilade haka ege bo yo sngau. Bat u yai ong kaktin ke jomble. Bat kadai kata ke ba ubele kwa ya gaji im jangan jukhi. Lakat no pausin pi yo sngau I kaktin ke jomble. Lakat no pausin let si don nap deng jung pi don kam ya gaji bekia akamet. Let si don nap deng jung pi don kam ya gaji palai. Renga kwa banong pi ba yo le si pi klem kok ngu kaktin jomble. Pi klem pen kok ngu ilade ha kaktin ke jomble. Namar ke ba kok ngu hi kaktin jomble barbor. Kadon ke eke ke ba khrau ke ba ubele ule. Larang inang bikin kok ngu kaktin jomble nginyo I ke kamba ke jomble. U Petros namar ba unang ban pen kok ngu ilade ha ke eke ba Jesu ong u ngayo I ba kajia ke kamba kingat sibun ki dok ha. Ki klem yo dok ha. Rahadin ba Jesu ong ngam sikabajiliu upen kok ngu ilade. Bat ngai I ke kamba ke bajia. Bat hagani gaji im jong ni bruru. Kadai kata ke ba ubele kwa ingai pi. Kan ungun apedang jupi pidon apedang gajing pang gajing stom. Pidon apedang gajing gajing le jong gajing em. Lada piyo sngau ke kanun ke ketin ke jomble ke ba ukuran cika dok no jong pi. Pen kok ngu ilade ha kata ke ketin. Pediang ya kata ke ketin ke jomble. Bat kok ngu ru ya kata ke ketin ke jomble. Ya ke ba piyo sngau ha kata gajing em ke jong pi. Namar larang inang bagin pen kok ngu barbor ke ketin jomble. Nginyo iru ya ki ege ke bakhrau ke ba uble. Unle ke gajing em ke jingam ke jong pi. Bat om day tang kata gajing pet kok ngu jong u. Ke ege bangyo I hang ni kalong ba. Uni ubru uyaj daga jingay. Uyaj daga jingay. Uklem yaj daga jingyo I. Namar umat la. Bat umyo I syo. Bat ke ege bangyo I hang ni kalong uyaj daga jingay. Uklem yaj daga jingyo I. Namar ba unut ban yaj daga jingay. Ngayo I ke jia ke kamba aga jim jong. Kadai yang ngai pi bigin nut bangin yaj daga jingay. Wat la daging pan yo I jing mo ki kamba aga daga jim jong aspi. Wat la ngin pa yo I aga juba. Hari nut ban yai be syakmat ban syakri be ubele ban krau be ubele ban mani ubele ban wat ga khmat jong bele ban le chike jing kai ban le chike jing senglang la da pinut ban yai be syakmat pin siyo I ya ka kamba ga jong bele pin siyo I ya ka ege ga krau ga ba ubele le ga ga chim ga jong pi ga ba sngo si ya ga ni ga si ga long ba ni klem nut ban yai syakmat ni kwa ban jia kamba ban ta be ni kwa ban yo ban ta be ni kwa ubele juba ban ta be Reka don kapor kaba ubleu kwa ba mga mapi bengin not bengin yai syakmat daga jengek bat kat bengin ang yai lenti kat bengin ang yai lenti hang tangin yo I ya ka ege ga khrau ya ka ba ubleu le aga daga jim jenga ba jongpi wat yai daga jing sngo jongpi re yai daga jengek la pi yai daga jing sngo te barbor kan don ga jing sngo aratin kanon ga jing bomme kanon ka eke re la pinut ban yai daga jengek pinsayo ya ka kamba ka ba pimyo I mentan re pinsayo I ka jingay kadai ka ege bangin pat yo I bat ngin sayo I ha gawe ka sngi bat na kata daw nga kwa banang pinot ban yai daga jingay syakman pinsayo I ya ka kamba ka jomle na ka jim ka jompi ka tin ka jomle ka ba haga ni khot ba pra bat ba khandai ka tin jomle ka ba baro ki para marjan ki bala I tho yu menchua ki le sngo phala Kile sngo phala khot ba pram ro khandai kile sngo phala ang tin jomle ki ong dainam dainu ne kiwe ki ong dainu ne kiwe pat ki ong uya srem ba ne kadon ga jing sngo phala ha padeng kini ki pat ba haba uble ule ga kamba ga ga jing jingas pi haba uble upen khia inga pi haba uble upen kalandu re ga jing jingas pi na ga jinglong barim se ga jinglong matmai ka barthei te kan phala bai ka barthei te kan phala bai kan kendit bai ka barthei kata ga daw kam dei inga pi bingin sngo phala ya ka eke ga ba uble ule ga jim jingas pi la ga barthei ga sngo phala
mangama pi kam de yang ai pi ngin singo phala hagat khot ga ba shipho wa do khar ar ga tin ga chumle ga ong bale pi pet bahang ni kila kli jingkli yo ni bro kumno la pan khya ene bat manu la pan khya ene bat hang nu har khar ar hang nu mo hang nu ta o pan khya ene hang nu don man ta ka don ga jingkli hang ni la pi pet hang ni uni ubri ujbab tang ya ka ega ba utip ya ga ba utip ong ngam tip hagat khot par ar ong ngam tip ki ong hang nu don man ta bat ong ngam tip teng teng namar ba ni jubab kulmar ki bro kini ke jing jubab ya ka ega ba mangama pi ka bangim tip teng teng ka yalam bakla ki we ka yalam bakla ki we ka pen bakla lenti ya ki we na kata gadau jubab tang ya ka ega ba pi tip la da tip ong ba ngam tip la da tip jubab ya kata ba pi tip namar ba kata ka de norim jogo ktir ga chubre wat jubab ya ka ega ba pi tip namar ba la ringi jubab ya ka ega bangim tip ngin yalam bakla ki we kadun ka por namar pangi jubab ya ka ega bangim tip la syak pen le ra ni ga jim jinga spi gidon na plen ga jing le ra namar bangi jubab ya ka ega bangim tip kidon shibun ba ki bru ba kali ga jingkali ga jim jonga jong phi ka perthe kidon shibun ga jingkali ga jim mo ga jingkali ga jim jong phi ki bhai ng sem ki kali jingkali phi ki parlo ki par jor re halor kita ga jingkali ga ba ki bru ga kali wat jubab kulmar jubab tang ya ka ega ba manga ma phi ga ba ngi tip namar ringi le ya kata kan pensingo bahai oblay namar ba la ringi jubab ya ka ega ba ngi tip da shisang rangit skemba kan yalam baklabe ya ki we kan yalam baklabe ya ki we wat jubab antat ro kidon ki bru ki jubab antat ya ka ega ba kim tip ki aktif de re kam de inga thi bingin le men le kum gi batip ma ringim tip ya ka ega ba ngi jubab na kata ka daw ka ba khaddu hang ni ga ji kai ga long ba jubab tang ya ka ega ba tip wat jubab ya ka ega ba phim tip ublen kar khui phi lamba ga ji kai ngi skam ga long ga ji gar khu nam ta jong phi na de singo ba long ga ji gar khu share ka shekwi pat ki perlo ka chupi ngi skam ga long ga ji gar khu nam ta jong phi